Akan ni ke episod ke beladap ni layak mi. Baiskap iki khobor baka perthai hangi mentaro. Iman hakajing bisyar kalajan ni rengkat baka takajing long sodom teh. Akan ni ke episod ke bementa tungin yak mi. Ta arfan riu pada hendrai ka tengah jong ulot kala kami kertiang din nasya din jong te kalaman long kapaya mau mulu. Ka tengah jong ka tarum dei hak pai dar kat ulot dei ka dan nasya din ka pai din. Haka session kebaneng kong do mai kren Jepang keper eden kadai ka Per hak eden. keper hak eden kadai ka im kebadan sajengai na u Abraham na u Abraham na u Adam kangat hakajing pensoi. Temen tahang ni ru kadai ka tengah jong ulot kebadan syadin jong buat dan kamdan apa kajing pe kajing kpi jong ulot kadon syadin oleh se kapun dien dien jong bai tai jing buat idang benut dia katai. Hadu baka pai dien wah. Ta kain long kata kajing pai din atau kan dei na mar bakam tip ya kai ka ba. Aja. Ni kami na mar bakam sungut ho kini ki banyalam syai. Teh kajing tlot jong ka kum ka beri mo. Lam long hakani kalong yang sem te la syuparing yaki na ye kam na mar bon pelat yam yaki. Tak kajing maham bandum kertiang din telahi kajing nong beriu. Habaya don ringkat kamut keskem. Pitang lah sakemana kajing eteli kamut lah syajab. Syajab. Te kan ni kajing syajab kelam mulu tatingnya batai kumno. Iwe ngestrat perlok wei pej ngestrat jong pastor. Kat baki dangi dan langkau wei dangi jan kaskem tang la esapra iwe cengai wei ni syajab. Kom ka yeng ka sem hang dei shi yeng sem wa bang yetli ka wei hau play banget nginang rehem dengan sapra kalong ka jing ma tapos to sebab teng Tu tak kajing kelam mulu tatingi metip ini batai kumno tenrei iba ka poi kai ka bam dan jing im sya. Ten ong yap ru kelam ong ni yap syong kelam mulu kain la syukur ka jing im. kesukut utama. Ti kitin jong blei te kas ngap jarang tamu. Tak kabar hunyo pada ka poi biang syau Abraham. Ni pada ulaki dang step hanga banet sya kata kajaka ha ka baula la yang ha kamat utrai. Batak mi syapang Sodom mat Gomora. Bat syapang keribaro jong kata ka penthor pula yu i bar ha kami kata dem jong kata ka kendau kelaki kum kata dem kala warding. Ni Kalau uni wala da biasa men nak ka benta jong kitai. Menta pada ha lam dong bai bom don syu wat tang si phongun. Ki bom tai menta kate ka bainong. Mudur pastor ni. Uyu I ba upet tai kastom gomora kat dem thui kat kalawarding. Kamut ni la da kaplu ka khlau la da gi pet na jong lo mi ga thi kaplu ka khlau kami to dem pui se jong nei. Hang ni lai Abraham I ta I su tang dem da I ti thli ding ba ki jong nei. Kamut ka jing ing ga bom la su ban mudur ka. Ta kan ni ikhtilijing baki syarong ni ikhtilijing maham jong sepon. Hadian ho pen ha ublei ki dok kondok ding te. Par kan ni ka jing plu kamut kajing rehem ko pala long ka bom la mudur su ka nya do bo nang te na cengai. Ka jengka wo khlat itu ki lain ngot. Ka jengka wo khlat ne. Ni I katai dem ding. Ta kai long sumut dur mo. Kan ma biang itu kapur ke ba uya khlat bar ulot. Ulot uji dek te katem ko bitanan. Ko biang ni hilang pro na dong sedong. Kalong bai kumula nujor ni kum ka kepiara ke eden. Sering kan kata. Badan bat pelang badan bat. Adong sedong lah biang. Bat pelang. Dari masa kata ka ba I kumba kalong kanjing kermen ya kalau wei. Kalau tepai lut. Kala de pelot wat ka lo kala de pe apa. Dan syu te kata khong lut. Kamot kata kajing penjat kata ka bor ka bang nyam la ban mudur kan. Tu kata kalong kajing I Abraham. Ka bang pusan hani kalong ba. Abraham upar khat kum no sipang jumlot. Di. Kalau wat la da kam don ni ru dari long ka syusyar ka jemut jemut khat kata dem ka kiu atau ular ru dan bentalang hanta. Nama udi kun kha jong man sai la da un phai dien un kan ma ka por bu ya kren kumi kren session ba sakman maka por bu Abraham wong orang de Abraham no ko wong tu jet wong mi wai la yu ban jet te ban lai mundur dok ani man de bangan jet ngan jet bangan isa sa tai dengan jet hi kan chon rem ke mundur ke jing berkat ibu pun ni wan o te la ni un berkat ani bu pli ulat jet hi ban le chatu ngat ka apot sep sini Kani kalaban long bal English ya ini mun jadi.
dah perkat susun ha Cibun ki jing perkat ke nang ku berium la la kita ki la ban mi ten re ke badan hang ni pe ni war khandai mo Henry Ublay men bau la pendu thiawi kita kinang ba jong ke penthor ulakan ma yu Abraham bad ula pha no yu lot na pedeng kata kajing penkelon men bau la penkelon ye kita kinang ba ha ki ba ula syong sa ulot Kismat kan mau yu Abraham ula pha no yu lot na pedeng kata kajing penkelon yo Abraham kan mau yu tai yo pha tai na la tai kan dia no sha pha na nang tai ni setelah bah kata ka long kajing le kajing Ublay ki ba bah I ba ka don ka jong so pe te ka jing poi ka jong ulot chatai ru ngim tip kali poi kum no kila ban don ha ki jing thu ki ba sang der ka jong Ublay Henry long ka ba shai na ka ki ba ka don ne ka long ba la da la bon pe ka jing jersi ada ki duna polat kini ki ba dang hok dang kham la ba pen karya ya ki ba kita ai kan jot no kamu kabur ka syong bai hau le hau ble ban penjat ru syong hau le ban pelat ru syong hau le kadai yang ibi ban susania ban su nget ben hoi long shania nget ka di ka benta ka jungi te ka ba kong san e ko mangilai kran du kita ki khatu kal nang wi na shuda waktu wi session ka e ka jutang wa Ublay uyate ban ki breu ka jutang hi ka long ba ma on long Ublay jongi Ublay bahalor baro te dangi ngi sungut hu ya kata ka jing long jong ta Ublay ba bangi ngi pendam ha u kam don kan gono ka wajersi ha kan ka perthai ka la ban kelun ngi dangi ne hu ban ngi syam ya kata hang ni ba ulot usngur ka jing ade kol ada kita ki persakuri mgi jong uru hai halaka jong ka ying ki khen u tangum ka jing biria ka jing keren Andai apa uskem pada kerja dia boleh ngi boleh usai. usai yo Kalau kan dia long ngi ba kanu kerja dia ke bas kem par boleh hi kadon la kajong kador. Wana ba ngi ki brio ngi tang ki kurlat sudah ki mikir saudara. Kare kata ka bang ini. Jika try kumengalai orang nado ne no sedang pastor bangi nyepen kut ikan session nado kan khot ka ba arpo khandai ti shwa bangi nyepen kut yo le si film dan ni ban om pastor kalban long jing barak jing rap iki para samla Emtu nomor ba ngin sa poi hakawi ke session ka bangin sa pendap sendon to ya hadu kan lanong kabar ko kalong hakawi pada session te ka bhai gi bangan subu kum ni khanang ba nginum perlai kini kijing jahan ni nadu kutu ka dekhot ka ba nadu kan kalanong ka khan riu ter hadu akan ni kalanong ka arpho ni tang ya kan ka wei kabor jong kalong senrang kalong anthei ka bala da ngingim pikir kan penam wer hi brio haka lenong ka khan riu kasara baru Abraham namar ban pendep ya kata ka baki kwa maki banyok hun tumut kadai kalong senrang kalong kanthei tele ya katu kami ka jinge da kumwe ka jing e kata kadai ka wei beningkong kumut na ya le ka ya ni kalong senrang kalong kanthei ka baar hakani ka benta ka jong kani khana jong Sodom Gomora kia le ka ya kalong senrang kalong kanthei kim nyau kor shu ya ka bakadai ka benta ka ba Ublay ubo na ka benta ka jing thumu ka ba pan penroi pen par kat kong kajing temu kajong ndai mdai banyi le kai ka kini pada kipen manjak lia kipen manjing le kai ka lan jing su ba ban pen kemen ki terda ka le chata dangerous kalang ka ka ma ang kata long wi ini ka balai pada ingin sai iba ka long senang kalong kan thei du ka dai ka we na ki tram ya kini ki badan ha ke bor tang na ka benta ban penuhun ya kan ka jing thrau ka jong ki hawa kini ki batul bor ki wan ya ka ban pan jing rap nomor kim dal na dumi ti teng ka pelong iki bakin hab ban sha iya ka jing le jubor ya kalong senang kalong thei ki jong ki ti ka ta ga de ki bungi i be hadu kan kalong kabar ko bagi lain i tunai bagi long kumni ki jan kemut ka shai ba kani ba u telai wastang wa da pherblin kan panjangai ni ulai mo kadai ka jing le kai ba kalong senang kalong thei very dangerous te kumbo chupen kut no tat ikan ka session ka banta ki parlong nagaliang pastor ila ai ka wajing pensyai na do basdang men ka session barka don ka benta ka bai pensyai bayong ka balong ka jing kai ka ba kraw ha yanga ba dia phi ki kon samla
ba lada dang janhi syakata katan rai ka badan ngajing jakhlia kadang mashi bon yo ngidang ha akatrap ban ngat akajuk apot ka basnia ko jeng bomman kum pengilai keren ni syahmat habangi sungtu bakaden ka bomman hajan ka bahatam yang bade phi kum kun samla kalawan le khlan mangala man yeng kadang baha ma phi penrit ila jong bangan long ubadang telat kadang baha yang bangapet lai lum lai wa nakata ka jeng bomman kadang sup yang bade phi ban pet krat lai lum lai wa nakata ka jeng bomman panyaw phi don hajan namar ka jing don hajan yo ka ring ka pa yangi namar yo ba sisin ka sngi ka jing don hajan yang ta ka bomman yang ta ka basniyo kalong normal sui yo ngingat ka trap pangi poi ka jing jot khublei nam ta ka burom ka jong ngai in ka session balong ka jing ka khui phi session ai khublei phi pastor bat ngaban nem session ka jing khublei ba shat bolong upaya ba jong ka dorben bat namla ban pen klendak kan mau ban mention ka rupang ro ya ka ahava revival center kabala sha sobha ni ban petengi kan session kan session pat bangin wan banyak keren banyak discuss kan program dorben bang ada kuat ban mention biang-biang kan session ya ikong mem ibang ikhat i ibala yarap yang ina do bangidan ha sedang ha do kat mentaman penkut di session kejing don kamparo ka bangidan kan jaka dak ban si mapu samki priang sobha ni bat kaman si baklo ibi ai pen biang ya baro ni don kam komle shibon kong mem oble nang gar khu pi oble nang gar khu ye center hi para ko bai kre bai center pro ko bai komle yang i baro sa shisian komle sia jango ngin sai kendo pat ha ko bai ke session